Kinong Palestine bat ki bahayeng jong kinu syara bor na Israel kila rakhe nen kesngi thoding hadin melayuk kubor syapang kecing etek kular hapdeng ke Israel bat ke Hamas ban penkut no ikatma hakasa bat pen phai biang selaying ya baro kinu syara bor na Israel ki badang bat ki balayam hakasa hakaba pelat ar milion ngut kibriu kila syapen kendiak jaka na kecing syak bom jong ke Israel ki samla kila risa haki surok ki bala syapen julor wataba kecing syak tombor jong ke Israel kidang beteng hakikat tu kena ki benta jong ke enclave we ubriu na kasa ubakar teng Abdul Majid Abrabo ulapan pau da kebaong aingu yau blay na kabenta kena kecing sangat tma kecing penkut no ya kecing snam bat kecing penyabriu hakan Yunis hakatan syati jong ke kasa ngamdai tang manga basukmen barok kawe ke kasa strip ke sukmen barok kibriu jong ke Arab bat barok kawe ke pertai ki sukmen ya kecing sangat tma bat kecing penkut no jong kecing penmisnam kublai sibun ya kecing barok sekitu kibla yang ringkat bat ngi ulaban ram hakamadan jong ke Tel Aviv ke baki khot ke Hostage Square hakabaki bahayeng jong kitu ki bala syakam hakacing hartma jong ke Hamas ke balapan mi ya katma arsna menswa kilalum bandawa pan pen phai biang ki ba ij bathon kham tam ya ke nai swa kwaker ka kmi jong no syarabor ke bala sukumen sibun ngamla ban ring mensim ngamla ban batai ya ka ke bangas ngau kalong ke bas ngolingo kalaong da kacing kranchai ha ka te kacing rakhe ngan ong ayu yu ngan le ayu ngan kedob yu onda olowan phai kalaban ram da ka bakadau show khon jongka umatan to ong yu banga i ju kata ka de kamen sim jonga ka banga kwa bat nan yu i ki khmar ju baki ngam ha ka donor jonga kala yamru arta thangta ke Israel bat ka Hamas kila menjur ke sengi balai ya ka benta baningkong jong ka jing temu jong presiden ke US Donald Trump na ka benta ka Palestine enclave ke cingete kular ban sangai asiat ban ai jing sungu ya ki bru ki bla prilat ban penkut no ikatma bat ka jing shlesnam ka bla ne arsnam kanthi bat ka bla penthot ya ki Middle East barokawai tang sisngi hadin ke jing dap arsnam jong ka jing shat thombor se siliang put da ki le no Hamas ka bla pen mi ya ka jing shat thombor ka bashir khai jong ke Israel ya ka kasa ki jing kran baklam da thikna ha Egypt kila ai ke jing te kular halor ka banta bastang jong ki arpho tli ki mar jong trom na ka banta jong ki jing penyesuk kibriu ha ka jaka bala bu kerpang kila yam bat la perta Allahu akbar lane ublai ulong bakrau tam da ka bapen pawi ka cingkermen ka bala penkut no ikatma bat kan ailat diki ban let phaino selagi jong ki ing kisam ngamla ban sange barki bat ban yam long utamer al burai unong khai ula syapan kendria na kasa city ngamla ban ngej bangila laj ngamla apsho ban let phai biang selagi jong ki ing kisam wadaden bagla syapan jon ngala thrang ero ban let phai biang syakasa city ngan thia klem jingting wat lagla syak therbom ngan persang ban taipan ilaga jong ke jing ula pen pau hakari utar sling baka chat apps ndrai kiwe pat kila do jingkerman parman phai biang namar bagi sipai Israel kensa akate kecaka na ka benta menta kayeng jongi kade ka we ne ke baning kong ban syapan pra kumta wala da katma kelakut ngenang sa hagi yeng jan let's say da kispa snam hadu bakenda tepat ya ka kasa balada ka cinga te kan ne laong ka sake ya resik ka balasan pu prasnam karta ka kmi joki ndrungut ki khon wadla ka sukumen ba om shamadon weiro na ki khon jongka ubala syapan yap kalong ba kayeng jongki kadon ha ka jaga khaput ka bansa apo ka jing syakne ka Hamas kelakan tui kibriu bakim de balet phai biang selaki jong ki trairi tatadu be kate ka cingete lapan menapat ba khnang baken sa syabar na ki jaka bagi Israel kadang sensyar ki sipai Israel kila mahamro ikinong song jong ka thain satelamingi jong ka kasa bakim de banon phai biang da ka bakila tho ka twitters ba kadang long ka jikai le ka bama lada priang pura kate ka cingete kan penjan ki arliang mamla bani kono ka jing persang ba mensua ban persange ka thma ka thain ki bala kring ki paramarjan ke Iran Lebanon bat Yemen kabla penjeliu ke jinglong marway jong ke Israel syakiri ke perthai bat kabla penkala ya ka thain mingi ki bor sensyar jong ka kasa ki ong bapalat nrepo jar ngut ki briu kla sya peniap bat sibon na kate ke jaka kala kala lengkrang nadu bagi Israel kelas tangi ka jing yakun persya ya ka jing thombor juk Hamas haka nyu tarik jong Oktober jong snam arjar ar phulai kumba syajar ars pangut ki briu ki bla sya peniap bat ars pa
san phau kla syara bor biang syakasa ong ki het sarkar jong ke Israel hakaba ar phongot na ki sau phu prangot kinong syara bor ki berang syaban bagi ngej bagi dang im kini kide ki klip mat ki ba abslam bha da kinong shong shnong jong ka Palestine hadin arsnam jong ka jing penyap jaj penriu ong khalet chan unong Palestine hakanong ba Khan Yunis.